kublai sai sen ipi baru ipi we hakani ka video jonga api yang sungu bahai ipi we hakani ka video jonga adon ko wika mat banga kwa ban kren na du muno handrai ngai le ban sngap ngai le ban pej ban kmi jingle jingkam jongkan ka sarkar jongkan ka jala jongi kat nang yai kapor kat nang mi kisngi ngi hapo jala jongi kam don chu ka sinchar kadar ka bakoj lane ban perkhat ya kari bat ya ka jaj ban reu jongi baro ka jingkwa jongki pai ba kalong bangi kwa ban imsuk imsngain hane hapo jala lajong haka jaka puta haka bayadei haka sinchar kadar ne bayadei baka kamai keji lane bayadei baka haka imlang salang ni kwa ban imsuk ni kwa ban ya rengkat rengkat bet kiwi ki jej ben riu kumba ki akiu hakini ki por haka kamai keji haka yo ka kod haki kam ka jam andre ki briu jungi naka jela ki briu jung kan ka brinyo trap haka jing pe junga ngai kan kinang yar arsut wat ki kam ka jam ne wat hanu haba ya dei ki benta ki ba haka roy kapar ami kata ka ben ya bit kinya biang kadau kolong kai kong sunday naka sarkar ka sarkar jungi ya le tang ban ya song ski ya kini ski andre ban kmi ban pe ya ki det ban riu le jong ya ki pai ba kanu ki sim jing kanu ki du jing kermen kat nang wang sing haka yo kam ka jam ne haka puli puthi te kalong kai di kata kadau ba penlong ya ki seng balang baper ban wat ya ka ILP ya ka ina line permit mo bong andre ngami taka sarkar ban ki khore ne ban le humno suhe tangka jing sap pen bit ki pai ba man ki san snam kamdon kai du banong ban wanra ai karoi kapar te langsung kemene baki don kisang balang baper ki ile ban wanra ya karoi kapar la ne ki ale banda ban sumar ya kari ya ka jet bin reul jong ban khanra ya ki bar jela ban pe ban khmi ya ki kot kisla ki babit ki badai ne am ki babyang ne am abaki wan ki mi ki suwan sa hu mahu bat ki bun jaj ki disniu kawan hapo jela jungi nakapor andrei kani ka sarkar kampeny kamdan por ban khmi ke lane kam sutnyo ya ka jing dawa jing ki jet ben jungi ke kalong ba pun si yang lane ki pai ba jungi jang kani ka jala ba ka sarkar kam pikir kampeny ke ya ka roi ka parne haka imang salang haka rit dustur te haka jing perkhat junga kala dei ka por ban pun kala no ya kani ka sarkar ku berem bauju suju rokom le rokom im rokom sa haka roi ka parne bayade ka puli puthi ne kanu ka benta te ngi pai baru imla su ban su snap ban su sa tang haka jing dawa ra plakat ra lama gidi ban yakut jingmut no ban tang kawi hi bangi kwa new government new law new thought for our state na benta ka jet ben ring lejong te tang ta hi jing kuntu jungai ki pai ba nang ne skmat ngi ya pakhat mai no bangin ya yo ka jing dawa ba jing kwa lejong bangin ya nyai perkhat ya ka bit ka yo ka lejong aki kam ki jam ki baper ngin yo tang ki jet ben ring lejong om banga bisni ki wei ndre nga kwa ban ong ko wei bangi dei ban bit chuan la de na yeng om bangin ai pa hu ki wei abahing le jong tang ban bam don kum nong le ai ki wei kata ka jing kwa jonga jing kurwa jing panchai jonga te biru prolog projo se perkhat ba nya ile ban scam ya le jong ba nang na shkhmat nya jet ben hau pra te tang ta hi prolog ipi baro sanang ai dan kamet kapat ka basat ka baklain ba to blin sanang ai kurdo ipi ka kam ka jam ka malla ka sni ka jik em jik te tang ta hi prolog session blis bun ku blis ya jarang ipi baro